Sam arpu prang ada khot banyo. Utrai ulong kabor bat kasti jonga. Kadonut jonga. Kalasianya ahu. Di ulay Arab yanga. Ngamar kata kadonut jonga ka kemen shikadi bat dala ka jingruai ngan yoroi. Ka Bible ka ong. Bakadi ka jingtim bangin bu. Ka jingsyania hau briu. Bat kata kentubru ya ka bapibu ka jingsyania haladihi. Pi ka tian jong ka keren. Mo ladang ibu ka jingsyania haladi. Nani hau briu kalong ka jingtim. Bat kalong ka jingma ka bakrawa hadu kata ladang ibu kan ya kata ka jingsyania. Bat kata ka jingsyania hau briu bat kata ka jingsyania haladi. Pi kalong ka jingtim no boleh kwa bat soba yang bat yangi mangnia bu mangin bu ya ka jingsyania hau briu lani haladi berkalong ka jingtim. Di tang hau blei mangila ban syania pura. Mo kadi kata ka jing shisha batang hau blei ngina ban syania shispa nak shispa. Om tang lai po, om tang sau po, om tang ru po nri shispa nak shispa ni dei ban syania pura hau blei mo. Ladang ngam syania pura hai mai kamu nganum longkum ni. Kemang along mentah ladang ngam syania kimi kipang jonga ngana ban longkum ni kemang along mo. Ngalak ban im, ngalak ban yai, ngalak ban yeng, ngalak ban kup, ngalak ban yot, kepam kedi, ngalak ban yot nadong sedong. Dari nomor bangga syania hai kata mangalong mentah, along dari nomor bangga syania hai. Oh, kata hari kejung long thok. Reha kejung long kabak kencam sim, ha kejung long bak kencam sim, kabang ngi dari kalong bangin syania shispa nak shispa bat boleh mo. Ni pai la ngi pet ki brio ki jong boleh ha ka ketien ke jong ka Bible ngi bakom no ki brio ki bakim syania ha boleh ja yu jing kawan kata kejing tim maki kawan kata kejing kejing mujki kawan kata baki pailan det no boleh mo ki bon ha ki brio ki jong boleh ki ba ki klet ban bo kejing syania ki jong ki ha boleh hidup no ki baro kejing mentoy ke baki ki yo no boleh mo ni tip ni ka wiru ba ki wei kimlong ki baskem bat ki do no Henry utrai jangi udah ujuk menin mentang ba chujuk pom chukut kadang ngi dei ban bo kejing syania ha ada ki wei kimlong ki baskem how boleh ki do no kejing syania mo ni kemangakan mene kemanglong mene balang ibu kejing syania ha boleh yo 100% ni syania 100% bat ladang ngim syania boleh idu no iki bar khot kijing kerku idu no ya kita kijing ai kijong boleh idu no ya kita ki baro ke bau boleh okwa menle nam ta kijani ladang ni imbu kijing syania kadang di bentip skam ni di bentip skam boleh ulong menin udi ujo menin menta ba suju ko bom cukut kadang di dei banbu kijing syania apa pibu kijing syania kijong pi ukulalong kabor bat kasti bat on pelong ni ka don jong pi bakan risa da ka jingkemen namar kita ki basyanya ha utrai kin om sha bin ne ran buko pikir mau baik bakak tin jong boleh ka keren ka ngiyo bakak tin jong boleh ngiyo ka tin jong boleh kum la tho ma larang ni pen nadang ni bu ka jing syanya boleh ke jing cha on sha bin ne ran pun ki syakri ki jong boleh pun ki beri ki jong boleh ki song berkila haladi ki bu usuk jing syania ha boleh natana boleh ne yo un bener rai le dangi syania unlong kata ka stick kan unlong kata ka stick un pelong ro kata ma un kalong kata ka bor ba ka stick un pelong ka nut ka jong pi bangin risak men sapa jong boleh ka kren utama pilong bet inong job ha ka jing im bat mungkin tiu pi nakapuram syuburam so telat pa ta kaktin ko jong boleh ke bakal keren mo bilong be kita kinong job ha ka jing im ko jong pi boleh mungkin tiu pi nakapuram saka borom kum tangi dei ban bo be ke jing syania bo be mo bo be kita ke jing syania menta ya si dona peding jonga peding do jongi ki brio ni klet ban bo ke jing syania boleh kan mau dan kam mengin bo jing syania kum ta syania bat penlap on om baklano tapi sapa jom boleh kata lagi bu ke syania boleh on baklan nanti on doringkat pat pi on kurkui pi adang ibu ke syania boleh kata kadai kabang ngabat pi di ban bu
jeng shenya do bling kut khu ding ba ani sembo berkat ha kan ni kapor ta amin